Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ngi la ïakren shaphang ka spah lane ka pisa. Te hooid don shibun bha kaba ïadei bad ka spah lane ka pisa, katba kum ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngi la dep ïakren katto katne ha ki taïew kiba la leit, bad ngan ïoh ban pynkut noh mynta ka sngi, ngan ym ai lut ïa kita ki jinghikai, hynrei katto katne nga la ïoh ban pashat sha phi, bad mynta ka janmiet ruh ngan ïoh ban pashat sha phi ïa ka jinghikai lane ka jingkyntu lyngba ka ktien ka jong U Blei shaphang ka spah lane ka pisa. Te nga la buh katto katne tylli ki rukom buh ba ngan ai ka jinghikai sha phi. Te ngin ïa phai nyngkong mynta ha kane ka rukom kaba nga la buh, phi pyrkhat pisa. Te mano hi bym pyrkhat ïa ka pisa, hap hi ban pyrkhat. Te kata ka jingpyrkhat ka jong phi lada ka long kaba khuid, kaba suba, kaba phi pyrkhat kumno ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem bad kumta ter ter, te kam long kein kaba bakla. Hynrei lada ngi pyrkhat bakla bad lada kata ka jingpyrkhat ka jong ngi ngi pynurlong da kaba ngi leh ïa kaei kaei kaba bakla, kata kein ka long kaba ma bad kaba ap jingma jingmynsaw ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Naduh ba ngi dang im ha kane ka pyrthei bad ynda ngi la leit na kane ka pyrthei ruh, ka bainong te ngi hap hi ban ïoh katba kum ki kam ki jong ngi. Te ngin ïa phai khyndiat sha ka, ngin ïa phai lyngkot shaphang kane ka jinghikai kaba ngi ïohi la ka ktien ka jong U Blei shaphang une u Naaman. Te ngi ïohi ba une u Naaman, ngan ym ïathuh jrong ïa kane, phi lah ban pule hi na 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 5. Te phin shem hangne shaphang une u Naaman uba don ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh. Bad haba u Elisha u briew jong U Blei u la phah ban sum ha kane ka, hangne ha Jordan, bad la ïathuh ba une u Naaman u la ïoh ïa kane ka jingkoit ka jingkhiah. Bad phin da pule pule phin lap ba kumno ba une u Naaman u la kwah ban ai ka jingai sngewbha. Hynrei kumno ba une u Elisha pat u la kyntait ïa kata namar ba um kwah ban shim ei ei na u Naaman. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u Gehazi, phin lap ha kane ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 20, u ong kumno, hynrei u Gehazi, u shakri u Elisha, uta u briew jong U Blei, u la ong, ha khmih, u kynrad jong nga u la pyllait ei ïa une u Naaman u nong Syria, um da shim ei ei na ki kti jong u ïa kita kiba u la wallam, katba im U Trai ngan beh nadien jong u bad ngan shim ei ei na u. Phi i, une u Gehazi u la pyrkhat ba ngan shim ei ei ma nga, namar u Elisha u khlem treh, te ngan shim ei ma nga. Te kata ka jingpyrkhat ka jong u ba un shim ruh, ym dei ba u leit kyrpad ai ei ïa nga, u kynrad jong nga um treh re, hynrei nga te nga donkam, u khlem leit hi re da kata ka lynti ban shim ïa ka kyrteng la jong. Hynrei u leh kumno, u leit ban shim da ka kyrteng jong u Elisha hi, ba la wan kita ki briew, kita ki samla, ba ki donkam ïa kita kiei kiei, bad u la pan, bad une u Naaman ruh u la ai pynstet, namar une te um tip ïa kita kiei kiei baroh khoit, um tip ba u la wan ban shukor. Te hynrei u Elisha bad u briew jong U Blei u tip ïa kata, namar ba U Blei u pynpaw, namar kata um lah te ban buhrieh na ki briew ki jong U Blei. Te hangne ka jinghikai ka long ba shisien pyrkhat une u briew u dei uba la ïaid, la ïeng ryngkat, la shong la sah, la bam la dih lang bad u Elisha. Ka mut u la ïohi bha ïa ka jinglong jong u Elisha. U la ïohi ba u long u briew u bym khwan myntoi, u long u briew u bym la lot spah, u bym la lot tyngka, namar u khlem pan, u Naaman u ai hi, ta ruh u kyntait mardor, u khlem treh ïa ka jingai sngewbha jong u Naaman. Te ka mut ba kam ïapher hi na ki Khristan kiba bun, hooid ki long ki nongbud jong u Jisu, kumba une u Gehazi u long u nongbud jong u Elisha. Te ngi baroh ngi ong ngi long ki Khristan. Khristan ka mut ba ki jong u Jisu lane ki nongbud jong u Jisu. Te hynrei bun ki Khristan hooid ki la long kita ki nongbud ki jong u Jisu, ki la long ki Khristan, hynrei dang don ïa kane ka jait dohnud te kaba ban shim da ka kyrteng jong no jong no ruh kim salia ban kamai pisa, lane ban thok, lane ban shukor, lane kumta kan pyrkhat ban ïoh ïa ka pisa da ka lynti ka bym dei. Te ka long kaei kaei kaba sniew. Te kum ïa kine ki jait jinglong lada ngi don ha ngi, Ngi hap ban duwai ha U Blei ba U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ban lait noh, namar ngi dang long tang ki briew, ngi don hi la la i jong i jingtlot. Te ngin ym pynrem lada kane ka ktien ka jong U Blei mynta ka janmiet ka kren sha phi, lehse phi la ju thok ju shukor ïano ïano ban ïoh pisa, phi la ju pyrkhat ban ïoh pisa da kaba phi pyrkhat da ki kam kiba bakla. Te ka mut shu kylla ba mut kein ha kane ka sngi, namar phi tip lada phim kylla ba mut ka don ka nong kaba sniew bha, namar phin peit, ngan ym pule lut, phin sa ïa pule hi, phin peit kane ka, na kane ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 27 ka ong kumno, ka ong namar kata ka pang ñiangthohlieh u Naaman kan bit ha me bad ha u symba jong me junom, bad u la leit mih noh na khmat jong u uba pang ñiangthohlieh kat ka ïor. Phi i, ka jingtim ka wan. Ka jingtim ka wan, bad ka jingpang jong u Naaman ka la leit ha u Gehazi, bad kaba kham sngewsih ka long balei, ka long kaei, ka long ba wat ka pateng bynriew jong u ka hap ban kit ïa kane ka jingpang. Teng teng ki don ki briew kiba ong, kumno i khyllung iba dang shu kha, kumno i ïoh ïa ka jingpang sniew, ka jingpang kansar lane ka jingpang kumta ter ter. Te hynrei ka pop ki kmie ki kpa, phi tip, ka hiar sha ki khun. Kat bym pat don mano re mano ba shah jingit na katu ka kpoh, katu ka jingtim kan ym pyllait. Ynda la don mano re mano ba shah jingit, mano re mano ba la duwai ba la ïasaid na bynta katu ka longïing, ki sa lait pat na katu ka jinghiar pateng. Ka daw ka long ba lada ngi ki kmie ki kpa ngi leh ïa kano kano ka pop, phi tip, kam hap kata ka jingpynshitom tang ha nga ha phi, hynrei ka hap wat ha ka pateng bynriew ka jong ngi. Namar kata ngi hap pyrkhat bha. Ka pisa ka dei kaba sniew bha, kaba pynlong ba hap ban mad ïa ki jingjynjar, ïa ki jingpang kiba shyrkhei, kiba teng teng ka hiar sha ka pateng bynriew ruh. Namar kata ngim dei ba ngin pyrkhat ban ïoh pisa, bad kata ka jingpyrkhat jong ngi ruh kan pynurlong ba ngin ïoh ïa ka spah ka phew, kaba ngi ïoh ïa katu ka spah tang shiphang por. Kam lah ban ai jinghun, kam lah ban ai jingsuk, hynrei kaba bun lei kan pynjynjar, kan pynsngewsih, kan pynkthang. Te namar kata pyrkhat ïa ka pisa, hynrei pyrkhat da kaba trei, da kaba khuid, te ym da kaba thok, ym da kaba shukor. Namar ka long kaba bakla haduh katta katta. Te ngin ïa peit pat mynta kane ka bynta pat kaba nga la buh, phi trei ban ïoh pisa. Te baroh hi ngi, balei ngi wad ïa ki jingtrei ban ïoh pisa, ba ngin ïoh ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem. Te ka mut ba ngin trei ban ïoh pisa kam long kaba bakla, namar u Jisu hi hangne u khot trei ïa kine ki briew. Ngin ïa peit, ngin ïa peit kane kaba u Jisu, ngin ïa peit Mathaios ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba nyngkong. Mathaios 20 dkhot ba nyngkong. Kane phi ïohi ba kumno ba u Jisu u la khot ïa kine, u la ong naba ka hima, u kren ïa kane ka pharshi, naba ka hima ha ki bneng ka long kum u briew uba u trai ïing u la leit dang step, u la leit dang step ban ïawer ïa ki nongtrei sha ka bri soh, ha kaba u la ïakut te bad kita ki nongtrei shi suka shi sngi. Te ka mut ba hangne ngi ïohi ba ban trei ka long kaba dei, namar ba U Blei jong ngi hi u dei U Blei uba smat, uba ngi hap ban trei. Ki briew kiba jaituh lei U Blei um ju kyrkhu ïa ki briew kiba jaituh. Ngi hap ban long kiba smat ba ngin trei ba ngin ïoh ïa ka bainong ka jong ngi. Te namar kata ka mut ba ka jingtrei hi baroh ka dei ka jingtrei kaba khuid. Lait noh ka jingtrei ka bym khuid kum ka kam die kiad lane ka jingdie kwai, ka jingdie khoini, ka jingdie duma, gutkha. Te kito ki dei ki jingtrei kiba la long lypa ka jingtim kato ka jingtrei. Bun ki bym tip ïa kata, ki bym sngewthuh, hynrei lada don na pdeng jong phi mano re mano ba phi trei ïa kane ka jait jingtrei kaba phi die kwai ne phi die kiad ne phi die tim ne lane phi pynleh ïa kito ki lottery, kato ruh ka hap ha kato ka jingïakhalai hi. Te ka mut kum kine ki kam te ngi la dep ïohi lypa ba ka dei hi ka kam kaba jaboh hi. Te ka mut ba phi hap ban ïehnoh ïa kato ka jingtrei. Hooid ngi trei ban ïoh pisa, hynrei wat nym trei te kata ka kam kaba U Blei um shym sngewbha. Ngi mynshuwa ha dukan jong ngi, ngi ïa buh dukan te mo mynshuwa. Te namar ba ngi buh dukan ngi shait lah die bha u kwai dong. U kwai dong ngi lah die bha. Bad haba nga la ong ba dei ban ïeh noh ban ym die shuh, sngewbynnud hi namar ba ka pisa kham ïohi bha te lyngba une u kwai dong. Te hynrei haba ngi la sacrifice pat, haba ngi la kheiñduh ïa kata, ngim die shuh mynta pat, ngi ïoh kham palat te ïa katu ka por kaba ngi ïoh mynshuwa. Te lada don na pdeng jong phi, phi trei ïa kane ka kam kaba, kata ka jingtrei ka jong phi, phi hap ban die kine ki jingdie ki bym long, duwai ha U Blei ba U Blei un pyni ïa phi ki lad ki lynti ba phin ïeh noh ïa katu ka kam, ba phin ïoh ban trei pat da kiwei ki kam. Te lada phi la don lad lypa lei phi die da kiwei kiwei ki jait jingdie, te ka mut shu kyntait noh ïa katu kumba ngi leh ma ngi, ngi die beit hi kiwei kiwei ki jait jingdie, ngi shu kyntait noh tang ki kwai, ki cigarette, ki khaini, kiei kiei kito. Te U Blei pat u ïoh kein ban kyrkhu pat kham hadien kein, hadien ba ngi la ïeh kito kiei kiei, U Blei pat u kyrkhu ïa ngi kham palat. Te teng teng ki briew ki ong ba tang ka kam politics ka dei ka kam kaba jaboh. Te hynrei ngan ong ïa phi ba ka kam hi ki don shibun ki kam kiba khuid, tang ba ki briew hi ki pynjaboh lade. Kum mynta ki driver taxi, mynta lada ki dei ban shim, kum nangne napoh Basah ma ngi, nangne napoh Marbaniang, Umsynjong hapoh Laitjem. Te 10 tyngka la biang ka bai kali, namar ka jan bha, te hynrei ki shim haduh 20 ruh. Te da dei lei kum ïa ki khynnah skul bapli, te ym dei hi ban shim tang nangne hangtai. Te hynrei ki shim bai kali beit. Te kato ruh ka jingtrei ka long kata ka jingtrei kaba phi trei te phi trei kein ban ïoh pisa, tang ba kato ka pisa kaba phi ïoh U Blei un ym kyrkhu re, namar balei, ka la hap ha ka kam bam sap bam klop. Namar balei, namar ba la bam palat ïa kaba dei ban bam kein, phim hun kein ha kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Te namar kata U Jisu hangne ruh u ïathuh ha kane ka Lukas ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 13, 14. Ngin ïa pule naduh 12 hi. Ka ong kumno naduh 12, ka ong, ki nongkhrong ruh ki la ïa wan ba un pynbaptis ïa ki, bad ki la ong ha u, ko nonghikai, aïu ngi dei ban leh? U la ong te ha ki, wat khrong tam ïa kaba la buh ha phi. Ki shipai ruh ki la kylli ïa u, ki da ong, ngi pat ngi dei ban leh aïu? U la ong ruh ha ki, wat leh jubor ïano ïano ruh lymne wat shim klop ei ei, to sngewhun ruh ha la ka bainong. Te hangne ngi ïohi ba U Jisu u hikai kine ki shipai, u hikai ïa kine ki nonglum khajna, ba kim dei te ban shim tam ïa kaba ki dei ban shim, ki dei ban hun te ha katu ka bainong kaba ki la ïoh. Te phi trei te phi trei kein ban ïoh pisa, hynrei katu ka pisa lada kam dei beit thik katu ka bainong kaba phi dei hi ban ïoh, katu ka pisa kan ym wanrah jingkyrkhu re ïa phi lano lano ruh, bad ka long ka spah ruh ka bym iphuh, ka bym iphieng, ka spah bym ïoh burom kein. Kum mynta example, don ki briew kiba ki ïoh ban tei ki ïing ki sem, ban thied ki kali, ban buh skul bha ïa ki khun, da kaba ki kurup pisa shibun bha, hadien ynda ki la kylla kaba mut ne em, te katu ka spah ka dang don beit. Te hooid U Blei u khlem shim noh ïa katu ka spah, ki biang ki bit, namar balei, namar ba ki la kylla kaba mut noh te. Tang ba haba phi peit pat ïa katu ka spah kam i shong dor kein, namar katu ka spah ka dei ka spah bym hok te. Ka mut ki briew ki tip kein ba utei u ïoh ban tei kata ka ïing da kaba u shu thok, u shu shukor ïa ki briew, ka mut katu ka spah kam dei te kata ka spah kaba don burom kein. Te hynrei namar ba U Blei jong ngi pat u dei uba bha, ki don hi ki briew wat haba ki la ïoh ban tei ïing tei sem da kaba die kiad, da kaba die drugs, da kaba ki shim klop ïa ka pisa, te wat la katta ruh haba ki kloi ban kylla kaba mut, katu ka pisa ka neh hi te, katu ka spah ka phew, tang ba kam phuh kam phieng kein. Te hynrei ka spah pat kaba phi ïoh beit da kaba phi kamai hok em, ka phuh ka phieng, ka itynnad, ka long ka burom te. Ka mut U Blei ruh u ïoh ka burom, phi ruh phi sngewtynnad kein namar ba ka dei kata ka spah kaba phi da pynmih ïa ka um syep, khlem da leh shukor ïano ïano ruh. Ki shu ong ki briew ba kine ki mistri te ki dei kiba hok, ka kam jong ki ka dei kaba khuid. Hynrei lada phi nap ban ïa shongkai, ban ïa mlien, te phim don por ba phin trei bha ïa ka kam, kato ruh phi tip ka la hap ha ka kam bamsap lada phi khlem trei bha re. Te hynrei lada phi trei bha te ka bha kein, hynrei lada phi khlem trei bha, phi nap ka shongkai, te kam long kaba dei. Ki nongtrei kiba trei ha ki ïing ki sem jong ki briew ruh, lada phi trei bha te ka bha, hynrei lada phi trei tang ban dep, tang ban ïoh ka bainong, te ka mut kam long kein kaba dei. Te kano kano ka jingtrei ruh lada phi pynjakhlia hi kato ka jingtrei, kato ka jingtrei ka kylla long jakhlia, hynrei lada phi trei hok em, ngan ong ïa phi, phin ym trei sah ha ïing ki briew. Te hynrei phin biang ka kam ka jam. Bad lada phi dei ban trei sah ha ïing jongno jongno ruh, kato ka pisa kaba phi ïoh nangto, namar ba don hi ki briew kiba U Blei u la bynta ïa phi, haduh phin da tymmen ruh phin shong shakri bad ki briew, wat nym sngewrem ïa kata, kato ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Hynrei phi biang phi bit pat, ki khun ki ïa biang ki ïa bit pat, phi koit phi khiah, phi ïoh ïa ka jingdonkam ka jong phi, te wat nym sngewrem, U Blei u la buh ïa phi ha kato ka bynta. Hynrei phi dei ban sngewthuh pat ba phi trei hok, U Blei u kyrkhu ïa phi da kaba phi ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Phi dap 100 snem ruh phim pang phim shitom, phi suk phi saiñ, te kam pher kein ka kam lei te. Kano kano ka kam ruh kaba ngi trei, haba ngi trei hi da ka hok, ka dei beit ka kam kaba best kaba U Blei u la kyrkhu kein. Te namar kata lada phi trei hok hi, te ka mut ka bainong kaba hok phi ïoh hi na U Blei. U Blei u kyrkhu hi ka jingim ka jong phi, phin ïoh ki khun kiba tipsngi, kiban pynsuk, kiban pynkmen ïa phi. Lada phi long kita ki briew kiba bsa ba pjah ïa ki khun da kata ka pisa kaba mih na ka um syep, bad ryngkat ruh kaba phi hikai bha ïa ki khun ha ka lynti kaba dei ka jong U Blei kein. Te ngin ïa peit shuh shuh mynta, phi pynlang pisa. Te ban pynlang pisa ruh kam long kein kaba bakla, hynrei balei pat ba U Jisu u kren kumne ha kane ka dkhot ka Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 19. Mathaios 6. Ka ong kumno, ka ong, wat kynshew ki spah ïa lade ha khyndew, ha kaba bam ka khñiang bad ka sarang, bad sha kaba ki nongtuh ki pynpei ki tuh ruh, hynrei phin kynshew ki spah ïa lade ha bneng, ha kaba kam bam lymne ka khñiang lymne ka sarang, bad sha kaba ki nongtuh kim pynpei lymne kim tuh, naba ha kaba long ka spah jong phi hangta ruh kan long ka dohnud jong phi. Te ngan ong ïa phi, ban pynlang pisa kam long kaba bakla. Balei U Jisu u kren hangne? Namar ki don ki briew kiba pynlang bakla ïa ka pisa. Ngi donkam ban pynlang ïa ka pisa ba ngin ïoh ban pyndonkam ïa ka ha ka rukom kaba dei. Ym dei ba ngin shu pynlang ïa kato ka pisa ban shu ïeh beit hangto. Ka mut, da pyndonkam ruh shu pyndonkam beit tang na bynta ïa lade. Ka mut, ym don por ban leh bha ïa kiba ha ïing kiba ha sem, ym don por ban leh bha ïa kiba duk kiba jynjar, ym don por ban leh bha kein ha kata ka rukom kaba dei. Te hynrei U Jisu hangne u ong, balei u ong wat kynshew ki spah ïa lade ha khyndew, hynrei ngi kham dei ban kynshew ïa kata ka spah kaba ha bneng. Namar ba ki briew ki bym nang ban kynshew ïa ka spah kaba ha bneng, lada ki kynshew ïa kaba ha kane ka khyndew kam don jingmut te. Te lada ngi nang ban kynshew ïa ka spah ha kane ka khyndew, ban pyndonkam pat ha ki bynta kiba U Blei hi u pynïaid, kam long kaba bakla, namar ba ïa kato ka pisa kaba ngi kynshew da kaba kynja mynsiem pat U Blei u la kyrkhu ïa ngi, namar ba ngi pyndonkam te kato ka pisa ha ka rukom kaba dei. Te ka mut kam long kein kaba bakla. Hynrei ka long kaba bakla ba lada ngi shu kynshew beit tang ka spah ha kane ka pyrthei, katba ïa ka spah na ka bynta ka mynsiem pat ngim don por ban kynshew. Te hynrei ngi hap kynshew kham bun ïa ka spah mynsiem da kaba ngin leh ki kam kiba bha, da kaba ngin bud kein ïa kaei kaba la hikai katba kum ka ktien ka jong U Blei. Te don lei kine kiba kynshew wat ha ki balang, wat ha ki balang ki kynshew ïa ka pisa haduh ba ka bank ka hap ban leh kumno, ka hap ban shim tax, namar balei ba la bun palat ka pisa. Ban ai sha kiba duk, ban pynshna ïing sha ki khun jong ka balang ym don por, ban peit ïa ki riew kynthei ym don por, hynrei la shu pan shi pan, pan shi pan ha ka jingïaseng. La ïathuh ba hap ban shna kata, hap ban shna kata, hap ban siew tulop ïa kita, hap ban leh kumta, hap ban leh kumta. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ngin ïa peit lang bad nga. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai shai ka ong kumno, Exodus ka lynnong kaba 36 ka dkhot kaba 5 haduh kaba 7. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ong bad ki la ïakren ha u Moses. Ki da ong, kita ki briew ki la ïa wallam shibun nalor kaba biang ïa ka jingtrei jong kata ka kam, ïa kaba U Trai u la hukum ban thaw keiñ. Te u Moses u la hukum bad ki la ïa pynbna ïa ka ha ka jaka shong dara baroh, da kaba ong, wat ai ba u shynrang lane ka kynthei ban khreh ei ei ruh na ka bynta ka jingainguh ïa ka jaka kyntang. Kumta keiñ la khang noh ïa uto u paidbah ba kin ym wallam shuh, namar ki la don kiei kiei ruh kiba biang eh bad la tam ruh ban thaw ïa ka kam baroh. Phi hangne, ka ktien ka jong U Blei hangne ka ïathuh shai ba haba la biang ym donkam shuh te ban pan na ki bangeit. Namar don teng teng ki bangeit em, kiba kim pat ïeit hok ïa U Blei tang namar bym don jingainguh ruh kim treh shuh ban leit jingïaseng. Namar balei, namar nalor ki hap ai ka jingainguh nalor hapoh ïing mane shu pynbna shiphang shiphang. Shu pynbna beit man la ka taïew ba kham ïa noh ka pisa shibun. Ngi donkam, ngi donkam kata, ngi donkam kata. Kam long kaba bakla lada phi ong ban ïa noh synñiang ïa ki khun jong ka balang namar ba ym don ei ei te ha ka balang. Hynrei haba la don ne em, haba donkam kiei kiei sei shuwa keiñ na kata kaba la don. Te ha ka por bym don pat ïa kynshew keiñ. Te ka ktien ka jong U Blei hangne ka hikai ba haba la biang ym donkam shuh te pynsangeh noh, la biang ym dei ban pan shi pan, ban khwan shi khwan. Namar ki don kiba ki shu leit thep shi thep ha bank. Hynrei na u paidlang pan shi pan, pan shi pan, phi tip. Kane ruh ka dei kata ka jingpynlang kaba kan bam ka khñiang, kan bam ka sarang. Namar phi ïohi katu ka jingjia kaba la jia, ba la shah tuh ïa ka pisa jingainguh haduh katno sien. Nga la ïoh ïa kine ki khubor, ki don kiba la pyllait hapoh ki news, ki don ruh ki bym shym la pyllait ban napoh ka ïing kaba kyntang da ki nongbat ïa ka pisa ki la ïa pyndonkam bakla, ki la ïa tuh ïa ka pisa. Namar balei? Namar ba phi pynlang te. Ym dei ban pynlang, phi dei ban pyntyllun keiñ ïa ka kam. La bun palat ka pisa buh da ki nongduwai ban suk ei ka jaitbynriew, ka ri Khasi ka jong ngi, ka pyrthei baroh kawei. Ngim dei ba ngin ïa pynlang, pynlang, pynlang ïa kata ka pisa. Ngim pyntreikam ïa kata ka pisa. Shu pynlang kata ka pisa haduh ba ka sorkar ka hap ban pan tax te kam long keiñ kaba dei. Ka long shisha kaba sniew. Bad ki don ruh kiba la ïaleh business. Phi la ïaleh business ïa ka kam ka jong U Blei, ha ka ïing ka jong U Blei. Ngin ïa peit. Aïu, hato U Jisu u khlem ong ba phi la pynlong ka krem nongtuh? Ngin ïa peit Mathaios ka lynnong kaba 21 dkhot 12. U Jisu te u la leit hapoh ka templ bad u la beh noh ïa baroh kiba ïadie ban thied ha ka templ bad u la pynkyllon ïa ki miej jong ki nongïapeiñ spah bad kiba ïashong, kiba ïadie ïa ki paro, bad u la ong ha ki, la thoh ïa ka ïing jong nga yn ym khot ka ïing jingduwai, hynrei phi phi ïa pynlong ka krem nongtuh. Phi, hangne U Jisu u kren ïa kine kiba ïadie ïa kine ki paro, kiba ïadie hangne, namar balei kine ki ïadie ban leh kumno, ban long kumba ïa khaïi. Ka mut ki ïa kylliang hangne, ki ïa kylliang sbai hangne, ki ïadie, ki ïa thied ha ka ïing ka jong U Trai. Te kam long kaba dei keiñ namar ba phi tip kine ki briew ne em, ha ki por kiba mynshuwa. Te namar ba ki shait ïa kñia da kine ki blang lane da kine ki paro hapoh ka templ keiñ. Te ki leh kumno, te kine ki briew mynshuwa ki ïoh keiñ ban ïa leit thied na shano shano kumto keiñ ban wanrah ïa kine ki jingkñia hapoh ka templ ban ïoh ban kñia keiñ ïa kine ki jingkñia kiba ki wanrah, hynrei ki la buh da ka adong te, ki la buh da ka adong ba dei beit ban thied beit nangto napoh jaka hi kein, napoh ïing mane ka mut. Ka mut ka don ka compound kaba heh bha ka ïing mane, te ka dei beit poh ïing mane, ka mut kum shata shapoh phyllaw ïing pat kein, phyllaw ïing mane pat kein ki don kata ka jingïadei hi kein ïa kine ka jingïadei ïa kine ki mrad mo kiba dei ban kñia. Te ka mut ki ïa kñia kein ha ka dor, ki ïa die kein ha ka dor kaba rem. Te ka mut kat kaba ki ong dor ma ki, ki hap thied beit namar balei, namar kim shah re ban thied na shabar. Ki ïa pynlong kata ka jingïakhaïi te hapoh ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Te kam long kein kaba dei ba ngin ïakhaïi ha ka ïing ka jong U Blei. Te phin da peit bha mynta wat ha kine ki balang charismatic, da kaba burom to U Blei un map ïa nga. Te ka pisa ka don shibun bha. Ka pisa, namar ba ki don leh ki balang kiba ka jingkynshew ka mih bha, namar balei ba la roi ka balang wat ha ki balang charismatic. Te ka mut ha ki jingïaseng kiba heh ba heh kumto ki poi da ki phew phew lak ruh ka jingainguh, ka jingkynshew kaba ki briew ki wallam te. Te hynrei kaba sngewsih wat ha ka sngi U Trai ki ïaleh kumno, ki ïadie jingdie kein, ki ïadie jingdie kumto, ki ïadie jingdie ha ka dor ruh kaba rem. Ba ki briew kin ym ïaleit bam jingbam re shano shano, kin ïa bam beit nangto tang ba ki hap ban siew pat da ka dor. Kato ka la dei ka jingïadie thied. Namar ki ong ba ïa kato ka pisa pat kin ïoh ban ai sha ki baduk lane ban shna kata, ban shna kata. Hynrei phi tip kato ka long kaba bakla. Ka long kaba bakla kaba ngin ïadie, ngin ïathied ha ka ïing ka jong U Trai. Khamtam ha ka sngi ka jong U Trai bad ha ka ïing ka jong U Trai, bad ngi ai daw pat ba ka dei ka kam ka jong U Trai, te ka long kaba bakla kein. Namar balei? Namar ba lada ka pisa ka la don, ngi lah ban pynshet tang ka ja, tang i ja stem, ai tang i doh shi dkhot, ai tang ar lai tylli u phan, katno eh kin ïa bam. Kato ka jingainguh kaba ki wallam ma ki la mih hi te nangto ka la tam ruh. Balei ba ngin ïadie bad ban ïadie ruh ha ka dor kaba rem? Te kam long kein kaba dei. Lada ym sngewlah re ban ai bam ruh, ka kham bha ban pynbna ha ïing mane ban ong ïa song ja, ïa song tiffin la jong la jong, tang ba ha ka sngi U Trai te ba phin ym ïadie ïathied kein. Katno nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw ba ki ïadie ha ïing mane, khamtam ki charismatic ki dei ki briew kiba la shai bha, kiba la sngewthuh bha. Nalor ki ïadie ruh ha ka dor kaba rem. Ym dei ba ki die tang bai trai ruh, ki die ha ka dor kaba rem, te kam long kein kaba dei. Te hynrei kum ka balang dei ban pynkhreh kein ka bam, dei ban pynkhreh ka bam. Ba u paidlang jong U Blei kin ïoh te ban bam. Ngim dei te ban shu kwan, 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 kwan. Shu kwah beit tang kata ka pisa, shu kwah beit tang kata ka pisa. Te hynrei ngim ju dei kein ban long kumta. Balei ha kane ka ministry haba nga ai, haba ngi pynlong jingïaseng hangne nga ju ong beit kiba don jingainguh kin ai, kiba don jingkynshew kin ai, kibym don, lada phim ai ruh ym lei lei re. Bad kiba wan phah duwai hangne ruh nga ju ong beit ym donkam pisa re la biang, tang ba don kiba kwah palat ban ai. Te nga ong te thep sha jingainguh, hynrei sha ka pla pisa jong nga te kan ym leit da lei lei ruh em, namar ba haba ngi duwai lada ngi ong da ka dor em, U Blei un sa thep ïa ngi sha dujok. Kata ka dei ka jingshisha lada nga mynta nga dei ka nongduwai bad lada nga shim pisa ka long kaba bakla. Te hynrei ha ki por kiba la leit noh nga tang ka bai kali ruh ngam don, te nga ju ong hi ïa kiba pynbiang ïa nga tang ka bai kali ba ngan ïoh wan, te lada phim lah ban pynbiang sa wan ma phi shane, ngan pynduwai free beit hi, namar balei ngi lei ngim ju shim pisa hi da lei lei ruh em. Te hynrei ka long kaba sngewsih kein kaba mynta wat ha ki balang ruh ki la sdang ban ïadie jingdie, kito kiba ïadie da nga ong ki ong he leh aïu kato ba die na ka bynta ka kam jong U Trai, kito ki kaset jingrwai niam lane ki kot jingrwai, balei ka don te ka synod, ka don te ki balang bapher bapher, ki jaka kiba ngi ïoh ban die ki kot jingrwai, ki Bible ngi lah ban die ha kito ki jaka te. Ngim dei te ban die ha kito ki jingïaseng, ka jingïaseng kaba long lang kumto, ki shait ïadie bha ïa kine ki jingdie. Phi tip U Blei um shym sngewbha re kito. Phi lah ban leit thied, dei ban don beit ka dukan kaba die ki Bible kiei kiei ha kawei pat ka sngi, te um dei te ha ka sngi U Trai. Te hynrei haba nga ong ïa kata ki ong um lei lei re namar ba ka dei beit na ka bynta ka kam ka jong U Trai. Te hynrei kam long kaba dei, U Blei um shym sngewbha ba ngin ïadie ïathied ha ka ïing ka jong U Blei. Te ka la don ruh kawei ka por kaba myn ha kine ki sngi ba wan uto u nongrwai da kaba burom, to U Blei un map ïa nga, hynrei U Blei u khlem shah ïa nga ban leit namar balei ha kata ka concert, gospel concert, haba la long ïa kata ka gospel concert, ki shim da ka dor kiba shakhmat, la long beit kumba peit cinema kumto, ka shait don kaei kato mynshuwa ngi dang dei riew pyrthei dang tip kata kaei la klet mo, ka balcony, kata ka fast ne kaei ne, nga la klet, ngam kynmaw bha shuh re, tang ba mynshuwa te nga la leit teng hi kaei mynshuwa dang dei riew pyrthei te. Ainguh ïa U Trai pat baroh hi ngi wan na ka shnong jong ka Jingjot te ka don katu ka balcony, nga kynmaw tang ka balcony te ka dei kaba ngi ïa shong kham hajrong ban kham suk, te ka mo ka kham rem te kata ka bai ticket ka kham rem kein. Te wat ha ka ïing ka jong U Blei mynta la don te kum kita. Te katno ka long kaba sngewsih ba nga pyrkhat na kata ka balcony hana 3000, te don sa ka ticket kaba 1000, don sa ka ticket kaba 500. Te katno ka long kaba sngewsih ba ngin ïa die ïa thied ha ka ïing ka jong U Blei. Lada nga dei ka nongrwai kaba stad bha, ki briew ki la kwah ban wan sngap ïa kata ka jingrwai kaba ngan rwai ïaroh ïa U Trai, hynrei nga ïoh da ka dor ïa kito ki briew ba nga ong namar ba nga ïoh da ka dor namar kane ka pisa nga hap ban leit ai kiba duk. Ka long kaba bakla ba ngin ïarap ïa ki briew da kaba ngin ïaleh business ïa ka kam ka jong U Blei, kam long kaba dei da lei lei ruh em, U Blei um shem sngewbha. Phi tip, ki don ki briew kiba duk, kiba jynjar, kiba kwah bha ban leit sha katu ka concert, hynrei namar ba la shim ha ka dor kaba rem, ka long kaba eh. 500 kata ka dei kaba tad, te hynrei ha uba duk em, 10 tyngka ban ïoh, kam dei ka kam kaba suk. Te hynrei lada ngin khot sngewbha beit, ngin khot sngewbha beit, kin ïa wan beit, kiba don kin ïa thep da ka jingkynshew. Te katu ka jingkynshew ngi lah ban pynmih ka bai leit bai wan jong ki, ngi lah ban ïarap shisha sha kita ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap. Katno kan long kaba kmen lada ngin ong kiba don kin ïa noh synñiang sha ka kam ka jong U Blei, ki bym don um ju lei lei re. Mynta ngi ïoh bynta lang em, u mut uba duk ruh u ïoh bynta, uba riewspah ruh u ïoh bynta. Hynrei lada la shu ïoh beit da ka dor 3000, 2000, 1000, 500, te ka mut ha ka hima ka jong U Blei ka mut un ïoh ban shakri Blei beit tang kiba riewspah, ka mut kiba duk kin ym ïoh shuh ban shakri Blei. Te kata ka long kaba bakla, te U Blei u khlem shah ïa nga ba ngan leit, te nga ruh nga khlem leit sha kata, wat haba nga la kwah eh ba ngan leit, hynrei U Trai um shah ïa nga namar balei? Ba U Blei u ong kam ju dei ban don ka jingïadie ïathied te ha ka ïing ka jong U Blei. Kaba ki ai sngewbha ka ïaid da kawei. Namar kata ynda la dep katu ka ïing jingduwai kaba nga shna shatei, ngan ong ïa phi, ngan ym buh dor. Phi ïa don ka jingkynshew kaba phin kynshew ba ngan ïoh ban siew tulop ïa ki nongduwai, phi lah ban ai. Phim don um ju lei lei, ka dei ka ïing ka jong U Blei, ka dei ka ïing ka jong phi. Te phi lah ban wan shah free, um ju lei lei re, haba dang don ka kamra, to ïa shah free. Phi don ka jingkynshew ba phin ai ba ngan ïoh ban siew tulop ïa ki nongtrei, ai. Phim don ruh um ju lei lei re. Namar balei? U Blei u la hikai ïa nga ba wat ju khwan ïa ka pisa. Lada pha donkam ei ei shu ïathuh ïa nga, ngan sa kren hi ma nga ïa kito ki briew, ba kito ki briew kin sa wallam ka jingainguh sha ka jaka kaba pha trei, bad kat kiba wallam ruh ngan da kyrkhu ïa ki namar ba kumno pha pyntreikam ïa ka pisa ba kan long shisha kata ka jingkyrkhu. Bad haba U Blei u shem sngewbha ïa kano kano ka ministry, kano kano ka balang, ngan ong ïa phi, ki briew kiba wan sha kata ka balang, ki briew kiba wan sha kata ka ministry, ki ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Namar balei? Namar ba kim ïa kamai spah, kim ïa khaïi spah. Te namar kata ngi hap ban sngewthuh bha ïa kata. Bad don teng teng ki briew ki la beh palat ïa ka spah. Ngan kylli jingkylli ïa phi, hato phi beh spah palat? Lada phi beh spah palat, ngan ong ïa phi kylla kaba mut. Namar u la don uwei u briew uba ka jingbeh spah ka jong u kaba um don por ïa U Blei, um don por ïa ki khun, um don por ïa ki paralok, um don por ïa ki paramarjan. Bad ka jingkynshew spah ka jong u ka long ba um ju kwah ban pynkhih ïa ka spah kaba u pynlang da pan jingïarap mano mano, um ju ai, wat la da pan ki bahaïing ki bahasem, kmie, da pan mano mano ruh um ai re. U shu pynlang ïa kata ka spah, namar balei? U ong ba ban suk kham hadien habud. Hynrei phi tip, ha ka rta kaba dang 45 snem ka rta, kaei kaba jia, katba u dang thiah la wan u mynsiem jingïap ban khot noh ïa u, u la ong, ka por jong me mynta ka sngi ka la kut, ïa leit noh bad nga. U la kyndit nangta, u ong, kumno kumta? Nga dang katne rta, kumno ngan shu leit noh na kane ka pyrthei, kat kane ka spah ka phew? Kumno? Nga khlem pat ïoh tang ban pyndonkam ïa kane ka spah ka phew kaba nga la kynshew ruh, kumno ngan shu leit noh dang mynta? To shah shuwa ïa nga ba ngan im ha kane ka pyrthei, ngan ai pisa ïa me 10 klur. U la ong, me la kren beit palat. Balei me pynlut kai ka por ka jong nga, ïa ngin ïa leit noh. Ym don por ban ïashong hangne bad me namar ka por jong me ka la biang. U la ong to ngan ai ïa me 20 klur, shah ïa nga ba ngan im tang shi sngi. U ong em. U ong shah ïa nga ngan im tang shiteng sngi. U ong em. Phi tip kaei kaba jia? Halas u la kyrpad eh, u la ong sngewbha seh shah tang kawei shuwa ba ngan leit noh na kane ka pyrthei, shah ïa nga ba ngan thoh tang iwei i shithi. Bad u la ong to ngan shah, namar balei? U la don ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewsynei, ka la wan kata ka jingsngewsynei ha une u mynsiem jingïap bad u la shah ïa u ba un thoh ïa kata ka shithi bad u la thoh ïa kata ka shithi. Ah lok ba ïeit, ïoh phi ruh phin long kumba long ma nga, ai ba kane ka shithi phin ïoh ban pule bad ba phin ïoh ban pule kane ka shithi to kylla kaba mut lada phi don ka jinglong kum ka jinglong ka jong nga. Nga la kwah ban thied ïa la ka jong ka jingim haba u mynsiem jingïap u la wan ban khot ïa nga, hynrei pleng nga la sngewthuh ba ka klur ka lak ka putit kam lah ban thied ïa ka jingim. Ha kawei ka sngi ngi hap ban leit noh na kane ka pyrthei, namar kata to ïa im sngewbha ha ka lynti kaba dei. To leh bha ei ïa ki briew kiba ha ïing kiba ha sem, to pynlut ei ka por bad ka lok bad ki khun ki kti. Nga la kwah ba ngan im sa tang shi sngi ba ngan ïoh ban leit ai jingïarap ïa kito ki briew kiba la wan kyrpad jingïarap, hynrei ngam shym la ai jingïarap ïa ki, ïa kiba ha ïing kiba ha sem, haba ki pan ei ei ngam ju ai. Nga byrtiang, nga pynlang, nga kynshew wat ïa ka lok wat ïa ki khun. Ngam lah ban ai ha kata ka rukom kaba dei namar nga kwah ba ngan long shuwa u briew ba riewspah haduh katta katta. Ynda nga la riewspah ngan sa ai pat, hynrei katba dang kynshew ïa ka spah, dang kwah ban kynshew, um kwah ban pynkhih ïa kata ka jingdon jingem. U ong shah ïa nga ba ngan leit sam shuwa ïa kane ka pisa sha ki briew kiba duk. Ngan ïoh ban leh kmen khyndiat bad la ka jong ka kurim, ngan ïoh ban leh kmen khyndiat bad la ki jong i khun. Hynrei um don por te. U la pyrkhat ba un leit ai jingïarap ïa ki briew. Namar kata ngan ong ïa phi, ynda la ïap uta ïa ka pisa jong u te, hooid la ïoh kan men ïa sam te, hynrei katno kan long kaba sngewtynnat lada u ïoh ban ai hi da lade te. U dang kwah ban im, to ngan im sa tang shiteng sngi ruh, u la kyrpad. Da u ïoh ban ai da ka kti la jong, katno ka long kaba sngewtynnat. U la kyrpad, u ong sa shim noh ïa nga ynda me la pynim ïa nga sa tang shiteng sngi, ba un ïoh ban leh bha khyndiat ïa kita kiba u dang lah ban leh bha. Hynrei em, u khlem leh te. Katba ngi dang im em, haba ngi ïoh ka lad ban leh bha, lada ngi leh ne em, katba ngi dang leh bha, kata ka jingbha ka dang wan ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei don bun ki briew ban shakri U Blei ruh ym don por shuh. Ban ïeit ïa ka lok ruh ym don por, ban ïeit ïa ki khun ruh ym don por, ban ai por ym don por, shu tang bad ka kam beit, shu beh ïa ka pisa, shu beh ïa ka pisa. Haduh ba wat ban thiah ruh ym don por shuh, shu beh spah, shu beh phew beit. Te kam long kein kaba dei. Ki don ruh ki briew kiba haba ki biang ki bit ruh ki ksar shitom, ki bynnud ban ai pisa, ban ai trei ïa ki briew. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba wat haba ngam pat dei kata ka briew kaba riewspah haduh katta katta, ha ka por kaba nga dang shong dukan mynshuwa nga ju buh shibun bha ïa ki nongtrei bad nga ju pynjahthait bha ïa ka met ka jong nga. Bad ki don pat ki paralok ki jong nga kiba ksar bha, kim ju buh nongtrei. Bun ngut lane wat tang iwei ruh ki ksar hi bad miet bad step, bad miet bad sngi bad synñia, haduh ba mynta ki la ïoh ban tei ka ïing kaba heh bha, hynrei haba ki ïoh makna ban tei ka met jong ki kam koit kam khiah shuh, namar balei? Ki la trei shitom palat. Tang shu thiah la ïohsngew pang kane, pang kane, pang kane, hynrei nga ainguh ïa U Blei, phi tip, ynda nga la shakri ïa U Trai ka spah baroh kaba nga don em, khyndiat khynsoit kaba nga don ruh kein na kaba nga kamai, baroh khoit la lut lut, nga la long beit zero. Te nga shu pyrkhat, nga ong, ah U Blei uba ïeit shisha ïa nga, lada ha kato ka por kaba nga dang bun bha ka kamai ka kajih, lada nga bynnud ba ngan buh nongtrei, nga pynshitom ïa ka met ka jong nga, plus nangta kato ka pisa ruh kam don hi re ha nga, ka la lut noh hi. Te ka mut nga la shu pang, la shu shitom ei namar ba nga ksar palat, hynrei nga ainguh ïa U Blei balei ba ngam ju pynshitom ïa ka met ka jong nga. Nga tang 10 kilo ne tang 10, 15 kilo ruh nga la ai da ju beit, ngam ju kit hi re, ngam ju pynshitom re ïa ka met ka jong nga. Bad ka myntoi lada ngi beh ïa ka spah, lada U Blei u mon hi ban ai spah em, to ïa beh kato ka spah, kat phet sha jngai, katba dang ïoh ruh dang pang dang shitom dang lut. Hynrei lada U Blei u mon ban ai spah em, shu shakri beit ïa U Blei, ka spah ka la wan hi, phim donkam ba phin khih khuslai te. Kamai, kam long kaba bakla ba ngin kamai, hynrei kamai tang kat ba ngin biang kein kata ka rukom trei ka jong ngi. Ym dei ba ngin trei haduh ba ngi pynshitom ïa ka met ka jong ngi. Ym dei ba ngi trei haduh ba ngim don por shuh ïa ka lok, ïa u lok, ïa ki khun ki kti, ïa U Blei. Khamtam ïa U Blei lei ngi dei ban ai ka por kaba bha tam. Te namar kata, wat nym trei palat, wat nym khapnap palat. Phi biang ka kam ka jam, ai kam lem ïa kiwei ruh. Ym dei ba ngin leh syrwai ka spah ka phew, hynrei ym dei te ba ngin khapnap sha palat, ngi hap ban kynshew. Tang ba kata ka jingkynshew ka jong ngi, ngim dei ba ngin kynshew haduh ba kan shu sarang, kan shu bam kruiñ hangto, khlem pyntreikam te kato ka pisa. Ngin kynshew kein ba ngin ïoh ban leh aïu, ban pyntreikam. Ym dei ba ngin shu kynshew, ba ngin shu plang, ba ngin shu beh spah khlem don jingmut. Te namar kata, wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Te U Blei un sa ai lang tam ïa kiei kiei baroh khoit, ynda phi la nang ban wad ïa U Blei dei, ngan ïathuh ïa phi, phin sa nang kein kumno ba phin ïaid ïa ka pisa ka jong phi. Bad phi tip, ka ktien ka jong U Blei na u Jeremiah ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumno? Jeremiah 5 nyngkong, ngin ïa pynkut da kane. Ka ong, to phet kylleng ïa ki lynti shnong ka Jerusalem bad to khmih mynta, bad to tip, to wad ruh ha ki jaka kylluid jong ka, lada phi lah ban shem ïa u briew, lada don uno uno uba leh hok, uba wad ïa ka jingshisha, te ngan map ïa ka. Phi tip, lada u briew um hok ne em, kaba bun hi ka dei beit ha ka pisa. Ha ka pisa bun ki briew ki fail. Ngam ong ïa baroh khoit, hynrei kiba bun hi ki fail ha ka pisa. Lada phim fail ha ka pisa, ngan ïathuh ïa phi, ka suk bha ban kylla ba mut. Ba phin kylla kaba mut ne em na kiwei pat ki jait pop kiba don ha ka jingim ka jong phi, ka kham suk palat. Namar u thied jong ka jingkthang u dei ka jingïeit sbai te. Te lada phi la khuid ha ka pisa em, ka mut la kham suk. Lada ki briew kim hok em, kiba bun ki dei beit ha ka pisa. Ki don ki briew dang nyngkong kim da la lut than ïa ka pisa, hynrei katba ki dang ïoh ïa ka pisa, ki la dang kwah, dang kwah, dang kwah, dang rhah, dang rhah, dang rhah. Namar kata, nga kyntu ïa phi baroh ba wat nym beh than ïa ka spah haduh katta katta. Beh ïa U Blei, ai ka por ïa i lok jong phi, ai ka por ïa i khun jong phi, ai ka por ïa kiba ha ïing. Phi don ka spah ka phew, phi la pahuh, phi la dap, phi la biang. Lada ki briew ki donkam khyndiat khynsoit, ki wan kyrpad ïa phi, wat nym phai da lyndet haba phi don ita i bor ba phin ïarap. Hynrei ki don kita ki briew kiba wat tang ka ja shisien bam ruh ban ai ki sngewbynnud. Don ki briew kiba riewspah bha, hynrei ha ka por ba ai bam ïa ki nongtrei, ki ai beit tang ka ja bad ka jhur, ïa lade te bam doh beit, la dep khang tala. Kam long kaba dei. Ïa lade ki bam pahuh pahai, tang ba ïa ki nongtrei kim lah ban ai. Te kam long kein kaba dei ba phin leh kumta. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.